Gadon ke ketin ke baong ba, I pliak ding ibrit, ila ban bamdu ya barok kawai ke nong ba. Bat, ka jing pei telu ke berit, kala ban pengam, wat ya ke jahat ke ba kraw ru. Kum taru ngimdai ban kensting setia ya ke jing jelai ju ke jing sniu. Hapo jong ke jela ke jongi, ha ke sgi ke bomta. Kat ba ki sgi ki snam ki yat ukon ben riu ulanang stat bat ulanang roy ki jing sniuru kila nang bot bat kila nang roy ka imlang ka salang kala syong sir ki longying longsam ki dap da ka jing ardatin ki kmi ki kpa ki kyu thot thot yala ki jong ki khon kan thai ki khon senrang ki jong ki ka imlang ka salang kam don shu ha ga jing sngan om tang ha ga jingdum juga met hanrei wat ha ki por men sngi men shairu lagadei ha ki jakasor ne lagadei ha ki jaka nong kendong lagadei ki beduk ne ki beruspa lagadei ki balanang lastat ne ki bom syam pat lanang lastat kat syabapai la kar saudong yangi tang ki jing snu sudah ki snong ki thau ki kenja da ka jing shong sir ki briu jong ka an kim la shu ban detect ya ka jingbun palat jong ki kam snu hagi ki sngi ngim don kam shu bandang jar kerteng ya ki ai ki jing snu hanrei man la ka sngi ki don tang ki jing snu ki baharukom ki balabu jingma ya ka imlang ka salang khamtam ya ka lawei ka ban sawan ayu ngi perkhat kumno ngen ong kai ka bangi de banle manu bom ting la ka imlang ka salang kam sngan shu balai hadu kat ni kai ka penlong ya ka jingma ka jing sir jong ka spa snam ka bangi ngi im hadu kat ni jan man ka sngi ki don tang ki jing penhiap ki jing sha thombor ki jing sha lute bat ki wei manu ki ban wat bnya ya ki dauten rai jo ka jing khira song jong ki kam snu hadu kat ni hapo jong ka jela megalia ki ai ki lat ki bangila ban te la kam ye ki bukum ki ki jing snu ki nong le kam snu ha ki sngi ki mi na ki para marjan bat teng ki mi wat na yingru satang ke sorkar ke balak ban lau ye ki sok kerdot jong ki kam snu ban wan ra da ki nu ki lat ai jiada ki balak ban te la kam ye ki jing sngan jong ki khenthei ju ki khna bat wat jong ki rang ba ru kadai tang ke sorkar ke balak ban tam ye ki jing snu ki bala sedang ban ki rasong bha hapo jong ke jela ke jongi dagwa ken haban thau ye ki nu ki kenja intelligence cell ki beri ki jongka ki balak ban te lakam ye ki bukum ki kam snu ki ber jelai bha wat ailat ye ki ding bakan kelang bakan sa bamdu ye ka imlang ka salang sisen ke singi namarkan sa poi ke por ba lada omla ban penlip ya ke jingklang jong ini pliak ding ibrit kan sa bamdu ye ka jela sisen ke singi lada omla ban set ya ini jingpei ibrit kan sa poi ke por ba kane ka lingga kraw kan sangam sisendon sisen kesengi kumta kadika kamram juga sorkar ban sim yakinu ki senjam halor jong ka jing jelai palat jong ki kam sniu ha ka jelam megalia ka jongi hi baro ka wei kublai sibun tat hadu bi kendu ha ka wipat ke video